Halor ka jingbyrngem sa shisien pat ba don ka jingbuh bom ha ka Meghalaya High Court, kaba la phah da ki briew ki bym tip ki dei kiei lyngba ka email. Na ka liang u SP City, u Pankaj Rajgania, ha ka 18 tarik u Jylliew 2024 u la ong ba na ka liang ki pulit ki dang pynlong ka jingtohkit halor kane. U Rajgania u la ong ba na ka liang ka tnat kam pat ïoh jingtip ba ïa kane ka email kaba la phah ka dei ne em kaba shisha, namar katkum ka jingïoh jingtip la ong ba kane ka email ka wan kum ka spam email. Nalor kata u la ong ruh ba kane ka email ym shym la phah tang ha Meghalaya High Court, hynrei la phah ruh sha baroh ki High Court. Kane ka dei ka sien kaba ar ba kum kane ka jingbyrngem kaba la mih pyrshah ïa ki bor pynïaid ka Meghalaya High Court. Kum kane ka jingjia ka la don ruh lyngba ka email ha ka 5 tarik u Kyllalyngkot mynta u snem, kaba maham ba lah ban don ka jingbthei bom hapoh ka phyllaw ïing jong ka ïing kashari. La pyntip ba ka la don ruh ka jingtalasi lane ka security drill hapoh ka ïing kashari hynne ka sngi ha ka jingïadon lang ki kynhun bomb squad bad ki bomb sniffing dog ne ki ksew sma bom, hynrei ym shym la lap ei ei. So today we were informed that one email was sent to High Court, which says that bombs has been placed in certain places of High Court. So it was tagged as spam by the Gmail. So we still don't know whether it is a genuine email or it is a spam. So we are still inquiring into it, and as and when we get the details, we'll inform you. In the previous incident which happened, we had already registered an FIR, and after investigation, we had got the details and the incident which happened. So it was a very generic email, and it was not just sent to Meghalaya High Court, it was sent to all the high courts. So it is being taken up by the I4C. So appropriate action is being taken by the central agencies as well in that regard. So who's the sender, sir, for both the emails? If you can just. We have the technical details, but further investigation details, it was registered in CIDPS, so I am not privy to that information. So far, we have not received any FIR. If further details are there, we'll let you know. So far, not yet. We are still examining the email that was sent. So after that process is done, then we'll take it. Our cyber crime investigation team had went, and they are still in the process of taking the details. We have our team there in High Court. Our security team is there, and they have already checked, and this seems like a hoax because earlier also it happened. So we have done a preliminary investigation from our side. So further investigation will follow. I'd like to say that the email was sent to not just to Meghalaya High Court, it was sent to other high courts as well. So this will be looked at all angles. It was sent all over India. Yes. Raju और देव ने अपने एरिया के food safety officer से मिलकर इस बारे में बात की। सर देखिए, इस फोर्टिफाइड चावल में कुछ दाने अलग दिख रहे हैं। घबराइए नहीं, एफएसएसएआई के निर्देश के अनुसार चावल में सूक्ष्म पोषक तत्वों को सही मात्रा में मिलाया जा रहा है। इन्हें कहते हैं फोर्टिफाइड चावल। फोर्टिफाइड चावल के दाने, चावल का पाउडर और सूक्ष्म पोषक तत्व जैसे vitamin B12, folic acid और आयरन को सही मात्रा में मिलाकर बनाए जाते हैं। फिर इन्हें आम चावल के साथ एक दाना प्रति 100 दाने के अनुपात में मिलाया जाता है। अच्छा, पर ये बॉल जैसा क्यों हो जाता है? पके हुए चावल में 80% स्टार्च होता है और कार्बोहाइड्रेट की अधिक मात्रा होने के कारण चावल चिपकता है और इसमें लचीलापन आता है। और हाँ, किसी भी तरह के चावल को चिपकाकर इस तरह की बॉल बन सकती है। ये तो आपने बिल्कुल सही बात बताई सर, लेकिन क्या फोर्टिफाइड चावल के रख रखाव और पकाने के तरीके में कोई फर्क होता है? जी नहीं, फोर्टिफाइड चावल के रख रखाव, स्वाद और पकाने की विधि आम चावल जैसी ही होती है। हमें फोर्टिफाइड चावल को अपने रोजाना के खाने में प्रयोग करना चाहिए ताकि हमें और हमारे परिवार को सही पोषण मिल सके। इसके साथ साथ सभी चावल उत्पादकों को भी फोर्टिफाइड चावल उपलब्ध करवाने चाहिए ताकि हम सब इससे स्वास्थ्य लाभ ले सकें। आपने तो हमारी आंखें ही खोल दी। अब हम अपने और अपने परिवार के लिए फोर्टिफाइड चावल ही लाएंगे। Food Safety and Standards Authority of India द्वारा जनहित में जारी।